madan kaba jyrngam bad kaba itynnad bha. Ïa kane ka wah kaba ïaid lyngba na kane ka madan ka dei ka wah Umngot, ha kaba ngi la ju ïohsngew lyngba ki kot pule jong ngi shaphang ka story jong ka wah Umngot. Ïa ki briew kane ka thaiñ, ïa ki briew jong kane ka thaiñ naduh ka shnong Lumjrong bad kiwei kiwei ki shnong ba marjan, ïoh lad ban wan rep ba ban pynthur lyngba kane ka madan. Ka dei ruh ka madan kaba shisha, ka dei ruh ka madan kaba biang bok na ka bynta. Katei ka ïing kaba don harud jong katei ka wah ka dei ka guest house ha kaba u trai jaka u la shna itynnad bha.